Nangon siap ngai kubli pi I wei pe wei kan ka por ka menta. Lengba jong kan ka channel ka jonga. MR Don channel. Ki mat ki banga kwa ban wanra akan ka por kalong. Hakmat jongi lang hakan ka por. Da ka ba shit da ka ba shai. Halor ka jingkren jong wei na ki briu hapo jong ka ransan social media. Ngang scam babun na pleng jong pi pila yo I bat pila sakhi ya kata. Halor ka ba da ka ba uong. Kano ka parti u presiden hi udon kabor hakaban ai tiket MDC kano ka parti uong kadon kabor ban ai tiket ya no ubriu uba apply lengba da ka jingkit kli jong presiden kata kadai kanongrim ka ba uhi Ukraine tidak kaliang ka jongang ong kumne kano ka parti hi kabla pensyet tang hau presiden hi merwei kata kadai ka parti ka ba bamsap kata kadai ka parti ka ba nyopo ya ki wipat om kisnep shu ya kita dengbut tina kaliang jong ka voice of the people party u presiden hi tang namar ba ula long presiden ngong epi umnum la ban penbor yaki perlo kecuku umnum la ban le donbor halor kata ka tiket MDC kumbang itip nakaliang jong ka voice of the people party kidon kata ka selection committee ka jengki hapo ka committee ka jengki hapo jong ka selection committee jengki kirai yano on ay ya ka tiket balai bagan ka jingsniu kawan lang shop hapo ini ka jala ka jengi balai bagi jeng bom sap kidot na po ini ka jala ka jengi dei na marba tang na marba uno ubadon ka parti kita badon parti tang na marba gede kita ki presiden kila ban ay tiket yano kila ban ay tiket klaim na don kata ka meeting kila ban ay tiket ya ka lok ka jengki kila ban ay tiket ya bahai ngasem ka jengki dei na mar kata ka ban sa jodru ka ni ka benri mo nyepi nakaliang juga voice of the people party la pidai presiden la pidai sekretari om la ban tap yo bahi ngasem jengpi om la ban tap yo pramarjan yo pramarpa jengpi uba pi itu bo pi tau lemda klemda yatip lang ong yepi klemda da yatip lang den mar kata kadau baka voice of the people party ong yepi yano on ai tiket kinong apply ngitip bagi bun kila man apply kini kibriu ki babun ngong yepi Henry ki kadon pat kanika selection committee ki laulong presiden umum la ban ai tiket yana yano laudu sekretari umum la ban ai tiket yana no ki donpat kanika selection committee ki ka selection committee hi kan le yano on ai tiket wat nom kan klebitan halar ki jing bom tip ki jing pi yo le se pi tip pi kwa tang ya ban punto bria rom la ban tip ya kata kum kan nuksa for example kaying kasem ngong yepi kaying kasem kano ko kam le tanguk pa ngong yepi kadon pat kajingma kano ko kam shu le don bor ba yukpa le kani le katai uni ukpa jering uni ukpa jing kaying unum sam shu kijing ai jingmut jong ki khun sam shu ka kijing ai jingmut jong i lok jong i ngong yepi to tip ba kata kaying kadon ka jingma bat kadoi kadai kata kaying ka ba sensar dan bor kadai kata kaying ka ba la sensar da ka bor ksoi ngong yepi haka voice of the people party kam jidon ngong ta la piri president la piri secretary la piri kino ro kia trelang bar kia railang ki don kata ka selection committee ki jengki namar ta ka daw ba wat law bar den udem kenau president ro umnom la ban ai tiket marwe ngong yepi de kata ka bangakwa ban reply ya umno we briu uba penmi ya kare kentin ba kumlo kadu presiden umnom la ya ban tuklar halor kani ka tiket MDC ngi omnom la delirem ya ka voice of the people party nomor ba haka parti ka jeki haka ta ka politik ka jengki ong yepi pimnom la ban le klishri pimnom la ban le try marwe
ngong ya pi de namar kata daw kabali sa kabali kabayong sa kabayong pan tiket kesenyang gadon sanlak holi ayanga ngan kontes solution manga what ita kesenyang ka apply ro giha ban yakren hato kata kesenyang ka tradition em ka mansim hato kasukua tang ban yo ban election em ngong epi kabali sa kabali kabayong sa kabayong hakaliang nakaliang dung ka boost of the pool party lapide mana manaru om namla ban len bor hagi party nga i bagi don kum kata sen komiti ka jengki yano na tiket kila ban tap dau kurim jengki kila ban tap yang daka taka jengki kila ban tap dau kun jengki kan bagi ban freedom nakaliang jong ka voice of the pool party la pideu MLA ne la pideu MP ne la pideu no noru om nom la ban le try halor jong katiga selection committee ke jengki kia rai kia pliu ke jengmut nginle ke ni kata ditangkan ni video ke jonga hak ke por ke bamata kene galong ke masik ke basyai yau ne wi rurung ba balai kadu presiden unom la ya kaman ai tiket balai kadu presiden unom la ya kaman tuklar halor kata tiket embassy ngong ipi haka burst of the pool party kamjuran kung kata kini rai lang baik te dalong gat balong da jagat beja pikento sachis pa bakentoru pai ba manta hopra ngong ipi tangkan ni video ke jengah kan ke por ke bamata kublai shibon